Nakaliang jongka sang KSU Bengaluru unit kalayo banlit Jngoh banlit aiman sim yaki Khynnah khasi kibayo kempang nakajingbam kabalasa bat kalayo ru ban ai kijingrap yaki tiki Khynnah kibanan kam hakum kani kajingja kabasungsi hakini kisngi beladap ke jela Karnataka kalamat ya kajingja kabasungsi hakabaki Khynnah puli naga Skul Gokula Vidya Samthi ha Malavali Mandya district kilayo panghadin bakilaya bam yakijingbam kabalasa kanig lawan ra yakijingdu no yaki arngut kimansim jongki Khynnah puli na Meghalaya kibalatip kerteng kumu kre lang khongtani nakashnong lindam bat u name bantei marwen nakashnong lause hagate kajingja ladon kubashis pa aphungut kibriu kibalayo panghadin bakilayo bam yakijingbam kabalapun kre hagawai ka hotel ha Malavali kini kikenthop ya saphongut ki Khynnah Skul jongka Gokula Vidya Samste ha kaba arsangut ki Khynnah Skul kide na Meghalaya nabaro kini ki bapang arngut ki lakhlat no kalba kiwei kidang don ha jaka sumar ha Mandya Institute of Medical Sciences bat langut naki kidang sha sumar ha po ICU bat kiwei pat ki lakham khlan kidikhot jongka KSU Bengaluru unit man ka singi ki Leit ban Jngoh ki Khynnah khasi ki bathia apang ha ga jinga selok bat ki doktor ka hospital kidikhot ki KSU ki layo jingtep ban ba ompat long ban ai kinu kinu ki jingba me ki Khynnah henre tang ka coconut kidikhot ka seng ki la shim ba shim dan ba panbiang ya ka coconut ya kini ki nongpang bat kumta bran ki la mare ban thiet ki coconut bat ai snap kor ya baro ki Khynnah khasi bathia pang